Hagan ka por nga kwa ban kren ya kan ka way ka subject bagata ka long bau Jisu pa ikini ki nyo pongot ban le yalap ya ka gospel ban le yalap ya ka hima ka jong blai nyo pongot ki dan pila man shem ya ka tan Loukas no mi shipo de khat ban kong ter ka ongom ni te din gini ki ru utrai la thung nyo pongot ki way pat ba ula pa no ya ki ar hashwa khmat jong u shaki shnong ba ki jaka baro shaki ba uhi un salat Bula ong haki ka jingat ka buon si shahan rai ki Nongkhryiem ki khendiat. Namar kata tu kerpat piu trei kata ka jingat buon pa no ya ki Nongkhryiem sha kata ka jingat jang u. Tu khilet no hakmi nga pa no ya pi kum ki khun lang brat ap deng ki suri. Warra yu saipan lemne ya ka yarong lemne ka juti. Wat Khubor noi noru ha kata ka lenti sha ka no ka yeng ka ba phinrung to ong shwa to long ka jingsuk Yagani ka yeng. Lada donte ukon ka jingsuk hangta ka jingsuk jongpi kan ya shong halor jong u te lada omdan kan wan pai pat hapi. Bat pin ya shong ha ka juk ka yeng, bat pin bam pin di ru ya ki e ru kat ka bakin ai. Nabaka day yaw Nongkhryiem ban yo ya la ka bainong. Wat kan riat no anang ta ka yeng shaki yeng, bat shakano no ka shnong ru ka bapirong, bat kin pediang sngo bahaya pi to bam ya ki e ru ki bala bo hakmat jongpi. Ti fin pen kia igi bapang ki badan hangta bat to ong haki kahima U Blei kalawan hajan jongpi. Re shakano ka shnong ru ka bapirung bat kin pediang sngob haya pi pin mi no na kalenti ba jongka bat pin ong. Wat ya ka daumet ka balas no hangi na ka shnong jongpi ngi shunyat no hapi. Lakum ta to tip ya kani ba kahima U Blei kalawan hajan. Ngarong ong hapi Bakan long kam jem ya ka Sodom haga ta ka sngi ban ya ka ta ka shnong. Jisu pa igini ki nyo pongot ban let ya lap ya ka hima ka jong U Blei. Ban habo pa ka Bible ka ong ne pa iki ar ngot. Ban habo pa ru baru i shisha ba ka ta ka jingat ka labon hadu ka ta ki Nongkhryiem ki khendiat. Bat uong tu ikarpat au trai ka ta ka jingat bon pa no iki Nongkhryiem sha ka jingat ka jong u. Kabumut hi ngi haban duai ho ka perthai ngi i ba ka jingat shisha ka bon ki lyngkha ki la byrlieh ki Nongkhryiem ki khendiat ba to ai ba phin duai U Blei pen mi ishi bon ki Nongkhryiem sha ka lyngkha ka jong u ban ot ya ka ta ka lyngkha ka bala i tade hing ta ka ni ka por utrai ong ba nga pha ya phiru kum ki ai nga pha ya phiru kum ki langbrat apdeng ki suri kamut pipi long kum kita ki ba loi apdeng jong kita ki ba satar bat apdeng kita ki babuito hapdeng kata ka perthai ka baken riang nga phai fi kum ki langbrat khilai wong trai nga phai fi kum ki langbrat hapdeng ki suri tadeng ta utrai ong ba la philai warra u saipan lemni ka yerong lemni ki juti lemni wa Khubor no kata ka lenti utrai ong philai wanum kuslai ka pisa wanum kuslai ka e phenra ne ka sapti ki juti ki jongphi wanum kuslai ka e ka ba phin phong ne wanum kuslai ya ke ru ka ba phi phin ra ba jukran ba no mono kata kalenti try ul ai pa ke ni instruction wa ba phi light wa num kuslai ha ba phi shakri phi light shakajing shakri wa num kuslai ki ba bon ni ki sngi ki kuslai wa tam le jesang ki ong amdan juti da le jesang kam jingai ki ong ani ladang imdan ka bam ka di ngi kuslai ka bam ka di ngi kuslai ka pisa ba the petrol ngi kuslai ya kata ka jinglot jingsep try ong ladang ala pha ya phi Wanum kuslai ya kata usaipan, lamai kata ka pisa ke jong pi. Wanum kuslai kata ke rong, ke iga bapin ra, lani kata ka sapti win pong ni kata juti ka bapin pong. Ong wat jue keren bat no mono kata ka lenti. Kam tam try ong wat num ya keren bat no mono. Wat ju consult bat no habo try la khot am wat jue keren bat no. Mar habo piyat ya ka lenti kin dan shibon ki ban penduk mensim ya pi. Ngasngo ni ka por mentau try la khot ya pi te. Raya pihak ini kelenti dan sibun kiba penrem ya pi namar pihak keren bat ki. Ki ong shinu tau Jisu jong pa lani syai tau Blei jong pa. Hey tau Blei jong pa udan. Khat ani peni tau Blei jong pa mo lani peni tau Blei jong me le se kilaban ong kum ta. Bat kilaban keren ki tien kiba lai po jat kilaban bu jingkli lai po jat ya pi. Bateng teng phim nang ru ban jubab. Namar pile se pidang lung ha kata ka jingat. Pidang lung ha ka jing syakri. Lada pihak keren bat ki breu haka jing syakri apa pihak ban syakri U Blei dari ta findu men sim tara ka kwa ban ong fi ne utrai ai kan ke jing kai ong lada pi dei kita ki sinrane ka banganga la pha o je keren bat no let bit syakata ka mission ka banganga la pha ip
Wanum kuslai ke fin bam na ke fin di na ke fin kup ya kamet ke jong pi ngala tip manga na kamta jong pi. Tadin ta kwa abanong ifi ke ni ke sngi ke bamta. La da u blei la khot ifi ke jing shakri wat kuslai. Maru chisu ong kum no. Kong shakano ke yeng bo pin rong. Ong shwa long ke jing suk agane ke yeng. La da pirung hakano ke yeng nomor pira ya ke ni ke khubor usim ke jing suk. Balada kata ke yeng ka priang ye pi. Bu no ya ta ke jing suk ke jong trei ya ta ke yeng ong long ke jing suk ke jong kris agane ke yeng. Na long ke jing suk u kris ke jing im ke jong pi. Ya tau briu u ba priang ni ta ke briu ke ba priang ya pi. Long ke jing suk kran ye ke jing suk ke jong trei. How tau briu ne ha kata ke briu. Ba ke babel ke ong hang ni. Na don ukun ke jing suk hang ta. Ke jing suk jong pi kan shong sa ha u. Tilada Omdon kan wan pai pat api. Kamu lada kim priang yu kun ke jing suk. Lada priang yu Jesus Christ. Kamu kilat no na kata ke jing suk. Pada baki priang kin yo ya ke jing suk. Balang ni ong bat pinya shong ru ha kata ke juk ke ying. Bat ya pindi ke ru bakin ai na baka day yu nong trei ban yo ila ka bainong. Tading ta pi shakri U Blei hun be ya ke ba pio. Pio tang ka ja hi sin hi sngiru hun. La pio ka tang ka sharu hun. Wat num tnum. Haba pi shakri U Blei. Maru Blei ong ye ka ne ka wei. O Jisu ong la pi trei pin yo ye ka bainong. Kamut lada pi trei fi shakri U Blei fin yo ye la ka bainong. Kamu try la tip kum no bo un ai ye ka ki jing don kam. If you don't come ye ka jan U Blei un sa ai, if you don't come ye ka juti un sa ai, don't come pisau un sa ai. If you don't come ye ka ki jing don kam ayo ha ka ka jing shakri ka jong pi. U try ong ngan ai manga. Unong trei unum do ialah ka bainong ong u Jisu. Tak ada tak no ka jing sngo bang ka no ka jing sngo thiang. Habu trai ong ta bun sin ki briu ki kli yang ki ong pastor pi shakri mono bo siu tulop ya pi. Ong mono bo siu tulop yang te ban batai ya kata da ka bakan jado ngam la. Namar bo siu tulop yang te de U Blei. Namar de ma u ba khot yang de ma u ba thung yang ba de ma u ba ai ka ni ka kam hanga. Te habu ai ni ka kam tanga trei bet. Taba nga trei day mau ba ay bainong yang badeng ta habu usiu bainong trai usiu yang hagarukom ka baday namar da ka sarkar kala ban siu he ya lagi jong ki briu jong ka kanutam ki briu ki jong U Blei maka government ka jong U Blei kata ka government of heaven kadai ka borus pa tam dala da fi shakri U Blei usiu da ka ba he tam nagam tau shakri jong tadeng ta nga snobo trai usiu he bahaya nga nga sngongo bo Blei kerku yang namar habulai na kam habang shakri ya u trai ule iki kamba aman laga sngi badai ta unong trei ude ban yo ka bainong tadei ta ngaru nga yo laga bainong ba lada kwa banong ifi ka sngi lada ma phi pi shakri u trai lada pi sngo ke jingkhot ke jong Blei bo Blei u pha ya pi mana kwa banong ifi lada pi le be ya kata pi ni ka bainong bo Blei un siu nam ta jong pi la khot ya pi pin long doctor the trei hok eta ka kam doktor ke jong pi bar utrai haba pi trei hok utrai un siu bainong ta ka bahe bhai pi lada pi dei politician wat nom le syukor ya U Blei namar fi syukor ya ladi namar hoi don ki briu ki khen bhai pi hin reu Blei wi ilut ya ka donot ke jong pi pila ban long bobha na ka ba shabar ha ka ba mi ha ki tv na ha ki media han rei ka jing im ka bari ke jong pi U Blei wi ibe ya kata Tala U Blei la khot ifikum politician tolong u politician u bahok tolong u politician u bishapting ya U Blei. Namar la pi shakri kumta U Blei un kerku ya pi. Da ke jing kerku ki babhatam ke jong u. Bagani ke jing kerku kan ai jing suk ya pi. Kani ke jing kerku kan ai jing bahaya pi. Kani ke jing kerku ka ba U Blei un ai pi ya kata ke jing kerku ka ba ne ruat haki khun ki ti ke jong pi. Kan men toy yu ba pinyo ya ka spa tang ha kani ka pateng ke jong pi. Ba ki khun jong pi em kin jot ki khun jong pi kin le no ki khun jong pi kin chu jalen ti kan men toyu pinyo ka spa kan men toyu pinyo ka buram kan men toyu lada pimyo ye utrai tadeng ta la Blei khot ifikum ki politician ne kum ki bureaucrats nga kwa banong ifi utrai ukwa ye pin kong fin shakri ka ta ka kambo Blei la ai fi Blei la pen shong ifi ka to shuki trei hok maru Blei wi ye pi la pi shakri nang kongมันเป็นสกุบhai U Blei un kerku ye ji im jong pi ban kwa banong pi U Blei un ai palat ban ya ta ka tulop ka ba pi yo na ka sarkar bagane ka tulop ka U Blei ai bagane ka bainong ka U Blei ai kam kut tanga pi tanga kwa banong ka tuj wat segi khon ki ti ki jong pi
Syaka generation and generation to 1,000 generation. Syaki hajar ki pateng benriu. Syaka taki hajar pateng ki jongpi. Blei unda kerkhun. Rei lada kamlong kumta ke jingtim kan wan ki khon ki ti ki jongpi. Namar ba phim syakri utrai. Pi syakri ke jingtim ke don lau jong usok. Tadeng ta ngakwa banong ifi nga kerpat ifi banga duai na kamta jongpi. Ki politicians, ki bureaucrats ki jongi to syakri hak ya U Blei. Maruta ubat trei unyo la ka bainong ong utrai. Tadi kita lada pidan haka business ke jongpi la pidiki businessman trei hok ya ka kam ke jongpi wat juk khnyot ben ye ki breu. Ngasngo ni ka por utrai wi alam dan na preng jongpi pi ai sut. Barawa pi ai sut pi khen ka sut ka ba he ado kata-kata. Pila dap yo ya ka trai ke jongpi ba pila yo double ru ya kata han pi 4 hun. Dan ki breu kim la syuk ban siu. Pilik kerkat, pilik berngam man laga sengi, pilik berten man laga sengi. Hono ia kata ka ba pi pila yo. Lada ini Ibreu lada ban siu, ia kata ka trai ke jongpi, ni lala ban siu ru. Ia kata ka sut jongpi, mo na kata ka ba pi pila ai. Hono hanta wanum kwa lalot tan. Ngi besyong hang ni ke jakat duai, ngi yo sngo wisibon kum kita kikis. Baka pat ka mensim, nga sngo si ha ka donut bani I baka don tau mensim jing kwa raha api. Mangkwa abanong ipila da pide ki nong yarap pisa keliang. Wanum sim sut tan. Wanum le ben tan ni ki breu. Namar kanum ra jingkar khure api. Ki khun jong PM kin sa jenjar hadien. Namar ka jingle ka jong pi. Mdei ba ong mangai ka ta ka tin ka jong Blei ka ong. Ba breu ba bet ba bayat ya ka hok ka jong Blei ki khun jong ukin long ki balak kerku. Ki khun jong ukin long ki balak kerku ong ka tin ka jong Blei suk kita ki khun ong ka tin ka jong Blei. Yo tau breu. Uba bet ba tau breu si shau ba ya ka hok ka jong Blei suk ki khon jong u. Padeng ta la pi trei ka no business wat ju thok wat ju thim wat ju kwa lalot bat nga kwa banong ifi la pi don ha ka no ka kam ha ka no ka jing trei hok. Namar pi trei nai trei kum ba pi yo bela no breu rei kan mau ba ka ta ka jing bela ka de ka ba Blei ai pi. Dan na preng jo pi ka ni ka por fi la ju duai ba pi ong tra ai kam yenga. Baru Blei la ai kene ka kam ye pi bar habau Blei ai ne ka kam em him ju trei hok te. Pi poi slam shi jing trei pi trei jaitu i kene ka jing trei. Kan mau kene ka wei bo de Blei bul ai fi kene ka jing trei. Balada pi pim trei hok. Balada pi pim le ba utrai ba ai ne ka kam em usung si ya pi. Badeng ta kan wan bai ka jing ha ka jing im ka jong pi kan wan ka jing kerdu ha ka jing im ka jong pi. Kan wan ka jing hiran kan wan ka jing sngosi ki babon. Namaru Blei ba ai fi ne ka kam usngo si na marua ai khnang ine ka kam ba pipin trei. Badeng ta ba pi trei ine ka kam da ka mensim ka jing kemen, pi trei da ka mensim ka jing sngongo, U Blei am un kerkhui fi. Na maru ta ba trei ong ka tien ka jong Blei, un yo e ka bainong ba kan ma ba ka jing trei ka jong pin kong ka dei ka ba pi trei ban ya lap ya ka hima ka jong Blei. Ha ka ta ka jaka ka ba pi dan. La pi dei manu manuru ko mga ong ipi do menela lagi ki politician ki bureaucrats ne bo trei business ne haki yogi hat pipidan fidan haki office fidan haki jing trei ki jong pi ki ba per ki jing trei ka ba he adu ka barit tamru rei ka ta ki jing trei ka ba Blei la ai pi ba pin yo ban ya lap ya ka hima ka jong Blei ha ka ta ka jaka ka ba pipidan ba Blei na kerku ya ka jing im ka jong pi ba Blei si shaun da pen sla ya pi wan ku slai ya ka e fin ba mi ke fin di ne ka met jong fi ke e fin kup la da fila shakri pinyo la ka jong ka bainong ka jong fi ong trai. Tadeng ta nga nget utrai ker khu ye pia ka ni ka sngi ka bamenta. Utrai nang ai bor ye pi. But utrai unang le shibon ki kamba aga jim ka jong pi. Kan mau ka ni ka wai kan mau utrai ula janwan. Ka jingwan ka jong u ka along hajan hado kata. Ba ka nong ka bakam krau. Ka don ma utrai ong ya ka nong hang ni pertherungan ai. Ba ka ta ka nong ka bam jikut rungan ai. Taka de kata to pen kre ya taka bainong baka ba pinyo ha ne ka perthei but kam tam e taka bainong ka ba Blei un IP sya kata ka bainong ka ba bam jikot ba kting ka jong Blei ka ongom ne pidan ha kata ka kam ka jong pi mdei tang ka ba pi sumar ne pile da kata ka ba kenjado utrai ong la da pi syakri nga pen kia rgi bapang ki badan hang ta ba to ong haki ka himau Blei ka lawan hajan jong pi ba dei ma pi la pidan ha ka no ka kam yarap men pen kia ki breu yarap ki breu ki badon kam yarap ki ngai kwa banong fi wat bishni wat ju that wat ju snoluat namar ba utrai usnosi ya kita ki ba snol that ban trei yarap ki breu yarap
ya kan ono ke jing don kam don sibun ki bri ki badan kam kan ni ka mission jong ke jing pen khia Blame ker khu ya pi kan ni ka sngi ka bamanta bat nga kwa bandwai nam ta ki politicians ki bureaucrats nga kwa bandwai nam ta ki professionals ki badan ha ka hospital ki doctor ki nurse nang ta ki wei ki engineer ki wei ki badan ha ki profession ki jong pi nga da dwai kan ni ka por bat na do ki ba trei business ha ki yo ki hat ki nong hikai la ne fi don ha kan no ka benta jong ka jing trei ki jong fi nga kwa bandwai kan ni ka por na benta jong fi nga sngo ha kan ni ka por mun sim bamman am u ya le ab hate ya pi namar ba pidon na ka jaka ka ba don kam pidon na ka jaka ka ba kentang pidon na ka jaka ka ba U Blei ula bo ya pi reu man sim ba man wan ba man luti no kata ka jinglong reu Blei na pi dan na preng jo pi hang ni ki politician nga snow ba U Blei ula khat ya pi but pi de ki nong yalap ya ka gospel reu syaitan u shon ba ya pi u kedat no na kata ka jing khat but man ta fila im yala de kum U Breu perthai but habau syaitan upai ya pi ur kheben ye to ke jingle ke jong pi baru trai song si bha ya pi tadi ta kwa bandwai na ka bata jong pi kan ni man sim lalot kan ni ka man sim syukor kan ni ka man sim bamman ka badan api ngan ya duai bo trai pen khia ya pi upi de ki breu ki bakoror ki jong Blei ka kwa bandwai kan ni ka por pi la ban ra ki ti ki jong pi ni ka por pi dan hakano no ka benta hakano no ka profession ka kwa bandwai ban kar khu ya pi kan ni ka sngi ka bamanta trai ni ka por ngawan bandwai nen ko nga Blei namata ginong sanchar ke jongi ki politicians ke jongi ablai ki breu ke mamlabu akan ke shuki dei me go try ba pen kiu ki akan ke shuki ba dei me wa ai ki akan ke kerdan ba try kin mau ke way ablai ba kan ke kam ke ba kentang ke kam ko try ke mamlabu ki ba kalong kerpang akhmat jong me ablai mar dei me go try ba thungi ki sim ba dei me go konrat ba thungi ki lingdo ba try me la thungi ki kon ki jong me kum kita ki sim ban long nong sin shar ablai but trying at a duang at a kerku yaki pa kanong no ka bor jingdum kanong no ka bor bamman ka bor ka ba syukor ka bor ka ba lamler ka bor ka ba yalamba klai ki kata barok kan dukut but men sim ba khoi un wan happy men sim ba khoi jong Blei un tut happy ba finom em shot da ka dok and fin em da men sim jong Blei ngada keren ya pi ki politicians ki jongi ha ka kertengu jisu nga keren ya ka jing pen khia ya ka jing pelat ki bureaucrats ki jongi ka jo ya piru Bau Blei un penan kam ya pi ka jaka ka ba pipi dan u kulam ba pipi tha un lau kulam u ba khoi un lau kulam ba bet dan jing ken riang kan dan kan no ka jing pen thambor ya pi na ka jing sha ban ben ya pi ngada keren ha ka kertengu jisu o men sia ba khoi wan ha pi ba ki professionals baro ha no ka kam fi dan ki kam doctor engineer ki no ki kam ki nurse ki no hikai na ki no ki lecturer ki professor ngada duai ha ka kertengu jisu ba ka kam ka ka bo Blei ula ai ka kam ka ba pipi trei ka ka bo Blei ula pen kentang ya pi bagada duai bagada ka jagat trei ka ba pipi trei kan long ka jaka ka mission ka jong pi ya ka ba pin la ba ni kai ka ba pin yarap ya ka ba pin khia ya ki ba bon ki men sim ki ba kodon hallelujah ta ha ka do an rei ha ka men sim ba khoi men wan ha ki kon ki ba trei business dan apeng jong pi dan ki jing le ka business dan apeng jong pi ki ba dan ha ka jing sha ba mai ki jing sha bam do dan apeng jong pi bam do ro ya ki wei nga krana ka kerteng ka jong jisu kita ki men sim ba man light no nado kan klip mat bangada kran ke jing pen khia ke jing pelat nado menta ke sngi ha kano ka kam pidan ha kano ke jing trei ke pidan trei namar Blei la khat ifi kombo pa ki nyo pongot u pa ya piru ba findan ha ka jaka ban long jing ker khu ula khat ya pi ba fin long jing shai ula khat ifi fin long ka mlo ba fin long ka jing ker khu hallelujah ngadwai ker khu ifi bo men sim ba ko yun ya lam ifi na do menta ke ski o men sim ba ko yun ya rap ya pi ba men sim ba ko jong Blei un guide ba un direct i kelentiat ki jong pi ya ki jing trei ki jong pi ki jing mot jong pi baro nado menta ka singi ya kertengu jisu nom penem amen but amen utrai nang kerkhu ya pi baro nga it ya pi da ka jing ki jong trai ba ka ministry ka dwai na ka menta jong pi wei baro na do ki ba he do ki nong sanchar ha do ma pi ki ba red do ki ba dan ha ki im lang ka sa lang ngi it ya pi da ka jing ki jong trai but to ai bangin nang ye trei lang ba kahima ka jong Blei ka nang roy ba haba ka roy kahima ka jong Blei ka ri ba ka judgment riu jong i kan don ha ka jing roy kan don ha ka jing paho pahai kan don ha ka jing kerkhu ka jong Blei u Blei nang kerkhu yang i wei baro ngin saya sempat ku Blei shibon amen